ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Reverend Father John Madur haga arpu pratrik ubnai naiwing arajar arpu way ula pli pajba ya ka jakale enyam hau lom jingtep jong Visitation Church Mauprem Parish haga sni bala kurkhu yi ki jingtep jong ki bai bathon ke bala tep hau ne lom kentang jong ka balang Yagani ka podium lano senyang ban snapen bha do uba Cornelius Pasa ubade Secretary General jong ka Shillong Archdiocese uba pet ya ka vocation promotion lemba di kurim jong u ikong Teresa ti Lingdo buang Hagani ka sngi kerkhu yagani ka jakale enyam bat yaki jaka jingtep ki badan hau ne lom jingtep lasdang da ka mas bakhoj balapin benta do Father John Madur haringkat ka jingedon lang jong parish priest ka Mauprem Parish ki reuniam bat ki pait reunget ki bala sakhi lang hagani ka sngi Mauprem kiraki nakabenta kalingku jingdap ndrepuk ndai snem kimensin bala klanno kibala tia jathai hau ni ulum kentang kabalang Katolik kumbakala jubu nadu kipor kibasdang bangi dua nakabenta kimensin kibala klanno Kalong kaba stos ait mensin mat kaba song kmen diru hagjo kapor ba hakani kasni kaba menta mirakhi yakani kasni jong ki mensin bala klatno hagjo kapor da kaba ai song baru ya nakamenta jongki yakani ka jing duai kabangi khot ka podium Kani kayeng podium kalong kum uta umat jingtep nakabenta yakini kimensin ke bala klatno ba baro kimensin ke bala tia hauni ulum kinyo sisa yakata ka jingja thait bam jukut kum bala tho ru haka selang jokane ka yeng podium hang tai hajrong ka baong kinja thait haka jingsuk kila ban sempang ban skutu yakani ka jingmut kabamangi kum kabalang Katolik nakapor sakapor lani man kasni ni duai nakbenta kimensen bala kladno bamangi ru kum kita kiba kam yaladi bangilong sipara bul try Jesu ni butken yaka ka bau try Jesu daladihi ulale yakani kakam hakaba ulale shalom jingtep daladihi ulale shalom jingtep jong u Lazarus baru Jesu habau lapoi haka jaka bala tep ya kamet balayap jong u Lazarus Jesu ndala poi hangto hatan kaja katika tep hi mdei bau suyeng Andre kakitinu blai hi ka ya thui sai kadar yangi ka ong
Ujisu ulakmit sebeneng. Lesing ila ban puson kendiat ya kani ka benta. Ulakmit na ka benta ban leyu. Ujisu ulakmit bat uong kopa bat ula dewai kumta ter bat hadin kata ula ong ula khat ya ula seras ban mi no nang tu ula seras ula mi nang tu na bayak kumjuru lada kat utrai jisu udang duai na kabenta ya ubalayap bat ya kiwei patru kibalayap kibaula penim kat no tam mangi ladang ni kam ya ladi bangidai kita ki Kristen ki basipara bat ujisu ngirung idai ban bot ken ya uta uhmen jangi ubale alam yangi bangin ngirung idai ban duai na kabenta ki bahayeng hasem ki maina ki mesan ki meirat ki parat ki meidot baro tengi hangne rukumju mentakas ni ngirki ya kini ki mensin ki balatia hau ne lom jing tep baladap ndrebu kendai snem menta kabamut nadu snem sejar kendai spa sanfuar ngalaban penkan mau hang ni mensin balakrat no balatia nengkong hau ne lom jing tep hang ni hamau prem kide na kajat karbani banang tai na waindo na do kipor bala dang don hapo kaparis mau khar bat kijai dakar bat kumta ter mentala poi hadu kat ni ula khamnya uni ulum bat kabahabru ban perkhat bayo kan poi kapor bam dan syu ka jaka ban tep kani ka syong ha kabalang ban perkhat bat hagi try jing tep ru kumno bakin perkhat ka balang kala debu nado khamen shwa ya kata ka kendon ka bakiong ka family graveyard ka bala ban tep lang haju tina kalyang ka jonga hoy kum kayeng ka sem ka jonga ngila penlut na ka benta ban te ya kane kayeng kum kajing ai smova na kabenta ki mensin ki bala krano kini ki jing ai ki de ki ba ngila dap ai na kapor sakaleng ki be pat ki parish kabangila ai na kabenta ki ba im henry kani hang ne pada ka de ka ba pen khar ba pen perkhat yang ya kayeng kasem jangi bangi de ben airu na bentai ki mensen ke balaklarno nga ya ladi hang ne nga khamsim khia namar ba ya imei ipa imei e pa e bat ki para ki persa ki babun ki lathia hang ne ulum ke kumjo kane ka jing ai ya kane ka ying duai podium kalong na ka benta ya barokhoi tera ai namar kata ba ki mensen baro ki bathia hang ne ulum kinja thad hakajing suk Mat nyesin rek ro ya kan de yeng maneret ka balate hang ne na ka benta ka boram ublai bat na ka benta ka boram jo kini ka batia hang ne ngin ka pu shwai ka kito ki badan ka pat jing duai pai ka sla ka nambar ka ba life spark life away ngin stang ha ka kerteng upang bat ukun bat mensem bakoi amen ke jingai ai jong trai jong Jesus Christ ke jing e jong ublai ukfa la ma ke jing slok jong mensem bakoi ken don rengkat bat ki baro rengkat biru ko para bi e to nge karpat yu trai kan rat ublai jong i bo un kur phu ya ne ko ya ba ensen rek kum ka jing kan mau ka baptisma jongi ya ka ba ensen rek ya ki ba e ki ba thon ki jongi ba thia hau nu lu ya ka ba ensen rek ya ka ne ka yeng maneret ka bangila tei hau nu lu tang to unya rap yangi ban yai long ka tempel jong man sem bo kuai ya ubangila ya ptia
Kemudian jongi agak ndo kumbah beneng ai ngi mentai ke jingbam jongi bala ke si batma yang ngi kerengkang ada rai dan mata la terkoi lagi kambah hop jongki kin lek bania kan du yo pres jongme hage jingwan jongu bakum ta bala lum lang yaki haka ketiga man jongu kinup lang ni babet banyo akahima beneng dau try jingu Yesu Christ ukun jongme ba embat basin sya rengkat batme hage jingalong ka wei jong men siem ba kuoi ublai junom la junom Utrai kipat unsapun kre nakabenta kipat benreu baro kajing kawai badaka kleng bad un penjab tiao halor uni ulum ya kajing ka kabalatap ya kebenreu baro ya kajing sop kabala priang halor kijat benreu baro an pendo junom ya kajing yam bad utrai ublei unyat no ya ki umat naki khmat baro Bat ya kajing le ran ki breu jong u. Anweng no naka pertai baro. Na ba utrai uong kumta. An saong hakata kasngi. Hapet uniu blei jongi. Ngiap ya u ba unwan pelat yangi. Uniu ulong utrai. Nilakmi linti ya u. Tung ini kemen bat ini asyat kemen. Hakajing penim jong u. Kaktin jong utrai. Ingkermen kana umpen babi yangi namar ya kejing ie jong play. Tathe sei hagi do no jongi daw men siam bokho yaw bala ai hangi. Men bangi dang long ki batelon. Ha ka ya bala bu ukres. Ayap naga benta ki bapop. Nyar e ubadan uban yap naga benta upri ubahal. Toilet se naga benta upri ubabha. La bandan bandut wat banyam Henry ublei upen ya kajing jong u yangi wamen ba ngidang long kinong pom ukres ula syayap na kabenta jongi ti namar ba menta la penksan yangi la kasnam jong u kan ulelei on sapelaj em yangi na kajing bitar ublei namar balada habla pelaj em yangi da u na kajing bitar ublei namar balada habala ngidang long kinong syun apen yesuk yangi bar ublei da ga jingyap ukhon jong u kan no lelei men ba menta bangila yesuk on sapelaj em yangi da ga jing em jong u om tang kata henry ngisngu kemen hau blei lingba utrai jongi u Yesu Christ da uba menta ngila yo pediang ya ga jing pen yesuk jongi kaktin jong utrai Ba kakenta bhanreu kalapoi ladon kajing dum habaro kawai kari hadu kakenta bakhandai bat ha kakenta bakhandai Jisu laperta na kasur ke bajam Eloi Eloi lama sabakthani kabamut ko blei junga balai malaino lendat yenga don na kibai yang hangta kibalayos ngau yakata kilaong Hasngap ukot yau Elijah. Bad wei naki ulamare. Badanda lawi ya usponj hakasirka. Ula kelain yu hau kha. Ula ai hau bandi uong. Syuk ngenyapet. Ladau Elijah unwan ban penhiar yu. Jisu ula perta da kasur bajam. Bad ula dukut mensim. Kaperda jo ketempel kelakat arliang. Nadu kli hadu terai. Te habau rang ba sispa bala yang mar persya jungu ulai I kumno ba ula dukut mensim ula ong da sisya une ubreu ula long ukon jong blei ndala la kasabat ka Maria Magdalena bat ka Maria ka kmiu Jacob bat ka Salome kila thiet ki jinsle ibi nang ba kindop yo lej ban pensle ya kamat jungu badang step perngap hakasngi nangkong jong tayau Mariami kasngi kilalej sajentab bat kilay ong paramaki manoken ban pentulun ya mau na kabenta jungi na kajinkang jentam haba kilay pej kiloy I baya umau lala pentulun bat ulalong umau bahe shibon
nda kilarong hajentap kilewi au samla basyong hakakamon ubala riam da kasopti jensur bali bat kilating her teu laong haki wat siap ting pia wat yau Jisu na Nazaret yau balasanatna ulami pat don hangni apet ya kejaka ha kaba kilabu yu Pakabo jong ben sim bakui kan trai borba hlo jong u hakabon la ben penyeteli ka balang kristan setelah perthai bat ben pen phiang ke jingek hangi baro ngi karpa ya me ko try na ka mtau archbishop jengi Victor Lingdo ba blain these ka bo jong jing nak jing start hapok jing alam jong u ba ka sing jing sakri blai jengi ki pa kristan kanak scam hak jalan nyamba ka jongi ngi karpa ya me ko try na komentai kling do baro kam tamilei yak parish priest jengi bat assistant parish priest jengi ba mangi ki khun kristan ki ban yo ki jing ben bentai ka bat kasna jo kris karlong ka jing stretcher hem ka jongki ba karlong ka jing bentoy na ka ka jing ngai belai ka jongi ngi karpa ya me ko try na ka pata karempai kristan jengi Kamtam haka paris jongi bagi komiti ba pher haka paris ke jongi kamtam dari haka komiti jo kolom jing tap ka balala ban wan ra ke jing bek ke jing bah kan kolom jing tap na ka banta ke jing bentoy jongi pai kristan ha bangi duai bangi terwa na kamta ki mesin ki bakhlat no ngi karpat ya me ko try ba mangi ki pai kristan baro ngi nyu i ke tin san jong ulai haka jing im jongi bahkan scam ke jingai jongi bangin long ki nuksa ba bha pat na ka banta ki tu balasah kama ha ulai ngi karpat ya me ko try ngi duai na ka banta ki mesin wala khlat no baro kamtam ni lei ki mesin ba khya no hau ni ulum ki bala khlat no ko vet khat khandai ba klem shin lai yo i jing le niam ka pura ha pot bangi tap yiki ba ubre try ka rat on social e ka mesin ko jongki ba ki yo ki jing jak thai bam sukut ha ban ngi karpat try Dian ngi kerpat kotrai. Yakin negi jenterwa ki bangela lombat wanra na pedang ki jing ais bun jong me yangi. Bato ai bakata ka bame ai hangi wanra kheri blai hang ne asla perthai. Kan penyo hangi ya ka bainong jong ka jing suspa junom jong me. Kau kres utrai jongi. Amen. Utrai undon rengkat bakhi. Do kentiu ya lagi donut. Do ngini aingu ya utrai blai jongi. Da sisya ka long ka badai bat basyong hop. Ka deiti jongi ba gajing penim yangi. Haman la ka por ba ka jaka. Ban aingu yami. Ko kenra, ko pa bu kuai, ko blai bran bor bat bom cukut. Lang bau trai jongi Jesus Christ. Ha gajing wan baneng kong jong u. Ula siam ya ka jinglong breu bopo jongi bat kumta ula pendap ya ka sandur ka bangalamang nadu mensua bat ula pli na ka pentai jongi ya ka lenti sa ka jing pen bom jukut ba kumta haba unwan biang ka bor bat ka puram bat haba la pen paunut iki e baro ngi ki ba at khme lenti ya ka tagas ngi ngin yo penta ka taga jingkular ka bakrao ka ba menta ngi nut ban kermet Akum tarengkat bigangel bagi arkangel kikas bat kihima bat baro kipai belen bagi bor jong padang ngirwai ngirwai yaro yame kat ba klem sange ngi penpena aku tu try aku tu play kipai men what will take it up God kapuro jong me why Hosanna you
rok babarok ke bangala thau ke nya rok ya me namar lengbau kun jong me trai jing Jesus Christ daga bor ba ke jing trai jong ban siem ba kuy me ai jing em ban me pan kuy pan kan tang ki e barok ban mem ju sange ban lom halade ya lau pai nang banadu bami hadu basat kasni antarwai ka kenya ka kiam ba kuy sya ka kerteng jong me namar kata kotrai ngiger pat ret yame bada uju men siem men sngobha ban pun khoi ikini ki jen ai ki bangilawan ra ban tan kentang yaki bakin kelalong kamet bagas nam jong kun jong me utrai jongi u Yesu Christ ubala hukum yangi ban tan menta yakini ki jing maya namar mauhi hakamiet hakabalai tino yo ula sim yo pu bada gabai ngu yame ula doai kerku ula kedia bat ula ayu halagi senran uong dosim bat dobam naga de fibaro namar kane kalong gamet jonga ya ka bo onaiti naga benta jongpi Agaju karukom andalala ya ba ula sim ya ko kuri bada gabaingu ula doai kerku bad ula ay ka halagi senran uong to sim bat to di nagane pi baro namar kani kalong ko kuri jong asnam jonga jong jutang bat mai bat bom cukur ya ka bon penmi naga bentai jong pi bat naga bentai ki bobon ya ka ban mak ikipok to le ikane bat kan mau ya nga Kajing maya jong kajing ngai. Abran bor, kajing along kawe jong wen sim akui. Baro kaburam kajing aro, junom la junom. Amen. Kumbala hukum yang idong nong penem, bat kumbala hikai yang ida kaktian belai, nginut ban ong, kuk pa jongi, bah meneng, kan long kebukui keketeng jongi, kan wan kahima jongi, kan long kemon jongi, agak kendau bah meneng, wai ngi menta kejetbam jongi, kabahala kesni, bat kemak yang ia kerengkang jongi. Kumbagiru imam Palestinian Warwat yalam ini kecing pensoy Rei pelai yang tak kemasli To pelai yang ini kerpat Putrai yang ini sniu baro Haga jing sebun jongbe Kahai jing suk jing say yang sni jongi Nang pada kecing Arab kecing snei jongbe Ngin lai baro bor nakapok Bat ngin yok jing ada yang jing cenjar baro Kat bangi da ak mi lenti kecing kerban bekuy Bagi jingwan pat jong nong penem jongi u Yesu Christ. Namar ke jongbe kalong kahima, ke jongbe kabor kampuram, junam la junam. Putrai Yesu Christ meu bala ong ngaki apostol jongbe, ke jing suk ngai aki, ke jing suk jonga ngai aki. Wat pe iki pop jongi, hendrai ke jing ngai jong kebalang jongbe. Bagi jing sebun jongbe, to ai akai jing suk bagi jing ya teli kawai. Kat kum kamon jong me mameu ba im bat basin syar junom la junom. Amen. Kajik su putrai kandon baro bo rengkat bat pi. Rengkat bat pi ru. Dong ini terwai kedak kajik suk iwei ha iwei pa. Namar hang ni kiwan jathai bon ki mat jong ki rungai hadien balakut kalenti jing im jong ki to ai bahaga jing mi pat
kin yo ai ka jing sup ba ka jing im bom chukut lam bat ki mat sim ki babha dau pres utrai chongi amen ngalong ka jing ni pat ba ka jing im wong utrai jar bangai hanga un im wala dau layap bat utau ba im bat bangai hanga un am yap lano ru Kotrai to isnei, Go Christ to isnei, Kokpa jongi, Ba beneng kanlong kabukui kakateng jongi, Kanwan kahima jongi, Kanlong gamon jongi, Aga kandau kumbah beneng, Kai ngi mentah kajen pam jongi, Kabahala gasngi, Batamap yangi yagerengkang jongi, Kumbah ngerungi map ibales niu yangi, Barmat yalam ini jaga jingkut soy, rei terpelai yang nak bersniu. Amen. Sengap yang jingkut pat kabami nadu kedono. Kepen aram yang jing ngausi jongi ke bedangsa, bat ngausen yang ke beiye jongi ke balalek no. Kepen lengkot yang jing sitom jong para, yang ke balatap hangni. Batu ai baka map jongi kan ni pat sekaburam, tang sio ngau yang jing reu kitu roy jongi angel jongi. Nipan ya kani, agak kertang jong jispres utrai bat ukan rat jongi. Amen. Utrai tu sngap isnei ke jing duai jonga. Utrai tu ai ke bayak barok ya ke jing jathai bam cukut. Kin jathai ha ke jing suk. Amen. Maka jing kerku jong blai badan bor barok kan hiara lor jong ki agak kertang ukpa bat ukun bat umensem bakui. Amen. Kamas kalawai to yalik suk. Yes ngungu ya.